Ngin ïaroh bad ngin pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam kan wan ban long Blei. Ngin ïaroh bad ngin pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam kan wan ban long Blei. Ngin ïaroh bad ngin pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam kan wan ban long Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta, barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai Jisu, ha kane ka sngi kyrpang jong ka jingduwai na ka bynta ka ri Israel bad Palestine, ngi wan sha me da kaba aiti ïa kine ki ri, ïa kine ki khun kiba don hapdeng ki jingeh, hapdeng ki thma. Me nang shim dih pura ïa ka ri Israel bad ri Palestine, ba men synshar ïa ki da ka jingsuk. Kumba me la ïalam ïa u paid Israel sha ka ri ba la kular, Jisu, ïarap ïa ki ban don bad me barabor. Kumjuh ruh ïa ka ri Palestine, ba kin dup lah ban ïohmad ïa ka jingïeit jong me, ba ki long kawei ha ka kyrteng jong me. Kyrkhu kyrdoh ruh ko Jisu ïa baroh ki jaka ha kaba don ka jingïaleh. Ngi aiti ïa ka Armenia, ngi aiti ïa ka Nigeria, ha kaba ki briew ki Khristan ki dang don hapdeng ki jingeh, ka jingshah lehbeiñ ïa ki Khristan ha kine ki thaiñ. Me nang kner la ka kti jong me halor kane ka por jingisynei, por jong ka jingisynei bakhraw jong me. Me nang ïalam lynti ïa baroh ka pyrthei, ba kan don ka jingsuk, kan don ka jingïeit, kan don ka jingïeit markylliang, kan don ka jingïatylli. Ko Jisu, kyrkhu ruh ïa baroh kiba pang, kiba shitom, kiba duwai ryngkat. Me nang ktah ïa kiba pang jur. Me nang ktah ïa kiba thiah ha ki hospital. Don bun kiba thiah ha ki hospital namar ki jingpang jingshitom jong ki. Me nang kner la ka kti jong me halor jong ki ba kin dup ïoh mih na ki hospital da kaba koit pura na ki jingpang jong ki. Kyrkhu ruh ïa kiba don ha ïing. Me nang kner la ka kti bad pynkoit ïa ki. Me nang ktah ïa ka shyieng jong ki, ïa ki thied jong ki, ïa ka met ka phad jong ki. Pynshlei ko Trai ngi iwei pa iwei da ka jingisynei jong me. Katba ngi duwai na ka bynta baroh ka jingduna jong ngi, kam kyrpang na ka bynta ka jingsuk ha ri Palestine bad Israel. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh u kpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong U, U Trai jong ngi, ïa uba la buh na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la tep ïa u, u la hiar sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat bishar jingim bad ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei U Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ba kordit sap jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ba kordit sap jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ba kordit sap jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ba kordit sap jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ba kordit sap jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ba kordit sap jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ba kordit sap jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ba kordit sap jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ba kordit sap jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ba kordit sap jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ba kordit sap jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ba kordit sap jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ba kordit sap jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ba kordit sap jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ba kordit sap jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ba kordit sap jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ba kordit sap jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ba kordit sap jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ba kordit sap jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ba kordit sap jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ba kordit sap jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ba kordit sap jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ba kordit sap jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ba kordit sap jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ba kordit sap jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ba kordit sap jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ba kordit sap jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ba kordit sap jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ba kordit sap jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ba kordit sap jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ba kordit sap jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom ba kordit sap jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom ba kordit sap jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom ba kordit sap jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom ba kordit sap jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom ba kordit sap jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom ba kordit sap jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom ba kordit sap jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom ba kordit sap jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom ba kordit sap jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi babiang kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi babiang kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi babiang kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi babiang kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi babiang kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi babiang kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi babiang kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi babiang kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi babiang kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi babiang kiba pang kiba shitom. Khublei bakhuid. Khublei badonbor, khublei bajingshong. To isynei ïa ngi babiang pyrthei baroh kawei. Khublei bakhuid, khublei badonbor, khublei bajingshong. To isynei ïa ngi babiang pyrthei baroh kawei. Khublei bakhuid, khublei badonbor, khublei bajingshong. To isynei ïa ngi babiang pyrthei baroh kawei. Ka Lithani jong ka jingisynei jong U Blei. Ko jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shadem Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi babiang pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei ka burom bakhraw tam, ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmong ka Dohnud Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka Dohnud Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba la seng ïa ka Balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ban neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad jingbymshemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingbymlah shemphang ïa ki jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim bashisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki matti jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingtngen bathiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko Trai Jisu, ngi shaniah ha me namar ka jingisynei ka jong me, kaba me te sei halor jong ngi iwei pa iwei, khamtam eh ha kane ka sngi, katba ka Balang baroh kawei ka Ka duwai ïasaid da kaba shah jingit ne ka bynta ka jingpynsangeh ïa ka thma hapdeng Palestine bad Israel. Mynta kyrkhu kyrdoh katba ngi ïa long kawei bad kawei ka jingmut, kawei ka mynsiem ban duwai na ka bynta kane ka jingthmu. Mynta kyrkhu kyrdoh ïa ki nongsynshar jong kita ki thaiñ, ba men nang synshar ïa ki baroh da ka jingsuk ka jong me. Men nang synshar ïa ka dohnud jong ki da ka jingisynei jong me, ba kin sngew isynei iwei ïa iwei pat, ba kin ïa ïeit markylliang, ba kin pynsangeh ïa baroh kita ki daw jong ka jingïap umsnam hapdeng jong ki. Men nang kyrkhu kyrdoh ruh ïa kiba pang, kiba shitom, kiba don hapdeng jong ngi, kiba duwai ryngkat bad ngi ha kane ka khyllipmat. Jisu, don ruh bun ngut kiba thiah ha ki hospital bapher bapher. Don ruh kiba napdeng jong ki kim pat kyndit bynriew. Don kiba thiah khlem la khih khyndiat ruh ïa ka met ka phad. Don kiba pang jur. Don kiba ha tmier ka jingïap. Don bun napdeng jong ngi kiba sngewsih halor ka jingtlot ka jingduna jong kiba ïeit ba thoiñ jong. Kyrkhu ko Trai Jisu, katba ngi puson na ka Salm 132, 13 ter ter. U Trai u la jied ïa ka Sion, u la kwah ba kan long ka jaka shong jong u. Kane ka jaka shong jong nga junom. Hangne ngan shong kumba nga la kwah. Ngan kyrkhu kyrhai ïa ka da ka bam ka dih. Ngan pyndap ïa ki baduk da u buh. Ïa ki lyngdoh jong ka ngan pynkup da ka jingpynim, bad ki ringngeit jong ka kin risa kmen. Hangta ngan pynmih u seilung uba khlaiñ ïa u Dabid. Ngan ai u nongmih bteng ïa u ba la sleh jong nga. Ïa ki nongshun jong u ngan pynkup da ka jinglehraiñ. Hynrei halor jong u ka pansngiat jong nga kan phyrnai. Jisu ba ïeit, ngi ngeit skhem ba kane ka ktien ka kren shaphang jong me. Bad me long u seilung uba khlaiñ ba mih na u Dabid. Me long uba pynsleh jong U Blei. Me long u Khrist. Me long u nongpynim. Me long u nongpynkhiah. Me long u nongpyllaitluid. Me long uba dap da ka jingisynei. Me long uba dap da ka bor. Me long uba khlaiñ. Jisu, katba ngi duwai ha kane ka khyllipmat, me nang kner la ka kti jong me halor kiba pang kiba shitom, halor bun ngut ki hynmen ki para kiba pang kiba shitom. Ai ba kane ka khyllipmat kan kylla long ka khyllipmat jong ka jingleh kam palat jong me. Jisu, leh jngoh ïa kiwei pa iwei mynta, katba ki dang shim bynta ha kane ka jingduwai jingisynei jingblei. Me nang ktah ïa kiba tlot ha ka dkhot met jong ki. Me nang ktah ïa kiba tlot ha ka kti ka kjat jong ki. Me nang ktah ïa kiba pang cancer. Me nang ktah ïa kiba pang kyllai. Me nang ktah ïa kiba pang ïa ki khmat ïa ki shkor. Me nang ktah ïa kiba pang budlum bad ki skep. Me nang ktah ïa kiba pang ïa ki khosi. Me nang ktah ïa kiba pang mad. Me nang ktah ïa kiba lyngkhi ba kin long kiba seisoh, ba kin dup lah ban bah ïa la ki jong ki khyllung. Me nang ktah ïa ki ïing ka sem ba la kynrung kynrang. Me nang ktah ïa kiba la kyrni ïa ka kiad bad ki drug. Me nang ktah ïa kiba la sakma. Me nang ktah ïa kiba sngewsih halor bun ki pop jong ki. Me nang ktah ïa kiba ïam sngewsih halor ki jingkhlad jong kiba ïeit ba thoiñ jong ki. Me nang ktah ïa kiba sngewkut lad. Me nang ktah ïa kiba ym don ki kam ki jam. Me nang ktah ïa kiba kit ram, kiba ym don lad ka lynti shuh ban siew dep. Me nang ktah ïa kiba don ka jingsngewsih halor ka jingïadei jong ki shilok. Jisu, me nang ktah ïa baroh jait kiba pang kiba shitom mynta. Me nang ktah ïa ki khynnah. Me nang ktah ïa ki khyllung. Me nang ktah ïa ki khun samla shynrang bad kynthei. Ban nang ktah ïa ki ri niam, ban nang ktah ïa ki lyngdoh, ban nang ktah ïa ki bishop jong ngi, ban nang ktah ïa ka balang baroh kawei, ban nang ktah ïa ka pyrthei, ban nang ktah ïa ka ri baroh bapher bapher, ban nang ktah ïa ka ri Israel, ban nang ktah ïa ka ri Palestine, ban nang ktah ïa baroh ki ri markhap jong ka ri Israel, ba baroh kin sangeh ïa ka jingïaumsnam, ba kin sangeh ban pynïap iwei ïa iwei pat, ba kin nang pyntreikam ïa ka ktien jong me, ban ïa ïeit markylliang, ban ïa map markylliang, ban ïa wanrah ïa ka jingsuk, ka jingïatylli hapdeng kawei ka ri, kawei pat bad kawei pat. Jisu, kyrkhu ïa ngi mynta, pynkhuid pynkhia ïa ngi mynta, ban nang ïehnoh, ban nang bei noh ïa u bymman, u ksuid uba shong sah hapoh ka dohnud ka mynsiem jong ngi. Ban nang pynbym pansngiat ïa ngi iwei pa iwei da ka jingpynsleh jong me. Jisu, ba ïalai bor ïa ngi, ko hynmen ko para, da ka jingïeit ïa u Jisu. Ngi nang kyrpad ïa u mynta ba un nang pynsleh ïa ngi, un nang pynthymmai ïa ngi, un nang pynkhuid pynkhia ïa ngi, un nang pyllait lut ïa ngi, un nang ai bor ïa ngi. Baroh ma phi kiba pang kiba shitom, kiba ïam sngewsih halor ka jingpang jong ngi, kiba ïam sngewsih namar ka jingtlot jong ngi iwei pa iwei. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Pynkhuid pynkhia ïa ngi ko Jisu, ai bor ïa ngi ko Jisu. Shim dih pura ïa baroh kiba pang kiba shitom mynta. Ban nang leh ïa ka kam phylla halor jong ngi mynta. Ban nang beh krad ïa u bymman u ksuid, ïa ka daw jong ki jingdum baroh na ki ka sem jong ngi, na ka met ka phad jong ngi. Ïa kiba thiah pang ha ki hospital kin nang ïoh bor ba phylla mynta. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, Jisu, Jisu. Ai bor ïa baroh kine ki khun kiba shim bynta ha kane ka jingduwai mynta. Ai ka nang ïoh mynsiem thymmai. Ai ka nang ïoh met ka phad kaba thymmai. Ai ka nang ïoh ka dohnud kaba thymmai. Ai ba ka nang ïoh ka jinglong kaba khuid. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 ai bor, Jisu, ai bor, Jisu, ai bor, Jisu, la, la, la. Jisu, Jisu, Jisu. Phi kiba pang kiba shitom, ïoh pdiang ïa ka bor thymmai na u Jisu. Ngi skhem phi la koit na ka jingpang lyngba kane ka jingduwai kaba ngi pynlong, lyngba kane ka jingmane ïa u Jisu, lyngba kane ka jingduwai jingisynei jong U Blei. Ngi skhem ko hynmen ko para, u Jisu dang isynei ïa phi. Pdiang ïa ka bor, claim, dawa ïa ka bor na u Jisu. Katba phi ngi nang ïoh pdiang ka jingkyrkhu na ka sakramen bakhuid tam ha ka duwan. Duwai naduh ka dohnud, Jisu, nga ngeit ba me la ktah ïa nga mynta. Nga ngeit ba me la pyllait lut ïa nga mynta. Nga ngeit ba me la pynkhlaiñ ïa nga mynta. Duwai naduh ka dohnud. Kumjuh ruh na ka bynta ka ri Israel bad Palestine, ai ba kan don ka jingsuk. Ngi nang pdiang ka jingkyrkhu na ka bynta ka pyrthei baroh kawei. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Shimti ïa ngi, shimti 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 Trai. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist junom la junom. Amen.